Ni. Sngewkha ba suk Friday. Tang ba kam dei te leh sngewkha nga mynta sngi. Wah. Mynta dei ka aïom sohplem. Bad mia hi ong, mi sa ong, ba la kha ïa mia ka por sohplem. Mynta dei sngewkha jong mia. Ki khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Sa ka kput kaba ha da gat no. Tang u tei ban na jrong u bong ïa ji na kaba hiam kaba snem. Kaba pynsih ruh na ka ïing dei ka jong i rah uba ka wait ha la kti. Bong ïa pyntrim pynshyrkhei na ka ïing ka sem. U hynmen ar kmie jong u Trophimus Khong Mawloh bad ka kmie jong u ka Kong Dhena Khong Mawloh ki la ong ba u Bah Trophimus uba la khlad noh u tang shu ïoh kiad u la leh lymwir bad pynkulmar shnong. Ka kmie ka la ïathuh ba u pynjot ïa ka ïing ka sem, u rah da ka wait, u sum bad baroh ka shnong ki la ïatieng lut haduh ba ka ïing ka hap ban pan jingïada na ki VDP. Ki la ïathuh ruh ba ka shnong ka la mana ba ki nongshong shnong kim bit hi tdot ban ai kiad ïa u bad lada lap ïa kino kino kiba ai kiad yn daiñ kuna 10,000 tyngka, hynrei ki pynpaw ka jingsngewsih ba don ki briew kiba leh khnang haduh ba ka mih ka jingjia kaba u la duh ïa la ka jingim. Te nga kwah nga bong ïa te ba kawei hi ka point kaba dei hi ha kato ka sngi bad ha kato ka miet ruh. Kaba nyngkong hi long ka jong sdang hi ka jong mih ka jong kulmar. Te dei na ka daw hi ba em u nongai kiad na u. Te ha kata ka sngi u nongai kiad ruh i ma hiam nga hi ba ïa por hi u. Dei u Bah Nosis u ai kiad na u ha kata ka sngi. Te na u kpa u ruh ai lang, na u ruh ai lang. Te ha kata ka miet uta u Trophimus long ka mih noh ka jong pynkulmar u sa. Te da kem u VDP kumno na u. Te na da kem u nangta long ka rah u te. Oh, dei beit kren lang. Ong i lei lei kum ka kmei. Nane. Kano ka jong ka thang, kano ka jong ka dohnud. Ka jong bynnud i rot toi la u khian nu. Nona ka jong leh pat u. Bynnud i ma. Ka thang. Hadien bynna. Na ba dang rit u la lum la kynthup. Yn heh yn sien u. Kat ka jong leh janai kata ka kmei. U un tia wad u na ka jong. Wad u na ka kut na ka kmei pynïap noh. Ka ngin noh ka sa. Ïoh u ka sa ka hukum nang noh. Bong i pynïap noh na la ka kmei. Te u in tia ïa syndon. Na kata kaba pharep u nong pharep. Ban ïa kita ki ei ki ei baroh u i kum ka kmei mo shan ïa. Nga na u na dei dang rit u la pynsum la pynsleh la pynheh la pynsien. Yn sien yn heh u kput u na kata ka kmei. Te ba leh ngin noh. Ong kata ka kmei kumta. Ba leh ngin noh ba kput u. Te mon yn nalor kata ka jong kput u. Pynsuk pynsaiñ beit kita la. Na u. To eh ke sien wat datur. Sha kata ka jong dih ka jong bam. Ka ïa ke u phin tia. Bong dih bong bam phi. Ïa ke da poi sha ka jong kulmar ka ïing ka sem. Nalor kata. Leh beit. Kyn-i beit u. Te haba kyn-i u hato ba leh ngin noh. Ba leh ma leh, leh ma leh u. U ina ka bor u ne u khian ne te phi 8 snem. 8 snem la sha jynjar la sha sutom. Te nalor kata 8 snem dang long 4 snem. Ïa jong lang, ïa sa lang hangne ha ïing. Ba nu pok pynmih pyrthei ina kata. Hynrei te ïa ka ïing ka sem la jot lut. La leh lut ïa ki ei ki ei baroh. Uta u kan ong u ba em rangkat hangne ba pynhiam na ka ïing ka. Shu phet krat beit u ba pyn. Nalor kata te mano uta bong ne shan haba leh uta u trai ïing la de lei u nang shu ïa. Shong kha hangta ha ïing. Leh kumno. Phet beit ba pynleh. Lem ïa ma shu lang khian kiti. Te nalor kata 74 snem. Haduh kane ka sngi kaba kut. Te ne u i na kawei kata. Shem i ka jong jynjar, shem i ka lanot, shem i ka sangsot. Hapoh shnong, hapoh thaw. Te mih kata kaba ket, kane ka kynrum ka kynram mo na i. Hapoh ka ïing ka sem. Halor ka khian Swet, halor ka khian Rangli. Halor kata ka jong duk ka jong kyrduh. Te mih kaba ket kane. Mih kaba ket kane. Mano ba leh na kane. Te ïoh leh u kpa. Uta u kpa mut ka sngi kaba nyngkong eh. Kane baroh khoit tylli tylon dei u kpa ba leh na kane ka kam. Une u kpa nangne na ïing mih u la shi 27 snem. La mih u 27 snem. Kaba mih u nangne na ïing kaba ong pynïap na eh. Katei ka 27 snem. 27 snem. Te nu ïoh lad u ha kano kano ka dong, ha kano kano ka longti, ha kano kano. Namar ba leh en mih u nangne ruh ïoh u shu la kata ka long. U i, na kata kaba leh, u na kata kaba ong pynïap noh na i ruh u i. Nu da ñu ïa. Khieit ka mynsiem i, wai ka mynsiem i. Haba shem lanot uta u kpa u i dang em ka jingïarap. I tang i khian u ruh dang lum dang thup i rah i sha la ïing pynsung pynsleh ai bam ai dih. Uta u kpa an te ka put u na ka kmie haduh kane. Put u na kata. Na ka ïing na ka sem. I mut u na u kpa an te ïoh ym bam duh ym bam dang noh luid. Nang i tang i khian kti u ngi bam mih na i. Poi ka haduh kata ka put. Na katei ka 27 snem. Ba nu ïoh ym pynïap na i. Te na ka ïing ka sem baroh khoit ong na barit hi ruh mut ym pynïap noh luid. Lada ïoh. Tangba to U Blei em ryngkat. Pynkiar pynlangka U Blei na kiba kum kita. Kiba uta u kpa ka ïing. U bang thaw na ka longïing kaba hiam kaba bha. Kaba ïakoh shaphrang. Pynban leh u ket kane ka kam ba. Na katei ka 27 snem ba mih u nangne. Hato nu em ka jong snew i haba u ong pynïap na i ruh. Nu ma nu tip i na kano. Kaba u bi u commission na la ka dohnud. Nu ma nu tip i. Ba nu ma nu tip i ta au. I u na babu ai u te berngi mu. Ong ne hangne ngan pynkut na phi. Ngan pynkut, ngan pynjaw snam. Kata, ong haduh kata. Inti phala bit ina kata. Ale ngino. Te mut hangne ruh nu thiah i ha kata kami. Thiah i ha kata kawei ka ïing ka jong pyrsa. Ka pyrsa kata hangta. Thiah i hangta. Lalu, la nangta. La ngino. Wad bit. Wad lui u kane ka riat ïing ka riat sem, para marjan, para marpar. Ong ngi shu kum na phi. Ka khlem kur, ka khlem jaiñ. Ka khlem kmie, ka khlem kpa. Mano ryngkat bong dawa na phi. Bong pynïap noh ngan tian na phi lo. Hato kane jong leh un tian u dei na kata, dei na kata. Ba ka kut kaba haduh katno. Wat la kren uta u kpa haduh kata. Burom i kum ka jong long kpa. Nu ñu i te ki ka shu ti ka shu wai. Ho, ong ïoh ong la kata ka lok ruh. Kaba pli kaba lum beit, kaba da im jong duna ruh. Te to hoi kloi i dei u in da ïarap da ïashan. To kloi i dei u in lum nang tang khian ka tiu. Ten ten nu ïoh kabu uta na ka 27 snem. Te mut nti ïoh u ka lad ka lati. Bong kem bong kynrup na ka hena khong mawlok. Bong leh na kane ka kam. Haduh katno. Te ka kput kaba haduh katno. Tang u tei ban na jrong u bong ïoh ji na kaba hiam kaba snem. Te nalor kata kaba pynjynjar ban sohsat u. Mut ne u ne u Trophimus. Ba la dih la bam na kata ka kian. Te em ka ruh kata ka jong mana mo hapoh shnong poh thaw. Em ka jong mana hapoh shnong poh thaw. Kaba la maham ka shnong. Ba uno uno uba ai kian na u Trophimus. Te mut beh ka kyndon aiñ hapoh shnong 10,000. Na uta uba ai kian na u Trophimus. Ba aiñ shu shei ka kian mut u la pynkulmar u na ka ïing ka sem. Wat na ka shnong ka thaw la u bong pynkulmar. Kine ki para marjan para marpa ïa rit lut ki bapli. Ïa ïarap na i nu la shu ki bapli bai. Ba teng te phi. Ho ki dei kata ruh. Phi don dukan marbam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti, shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ, kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website fuscas.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki, ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumiere. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.